Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep kap mania fila pan call haki niki number. Kirkot Jongga National People's Party Farmers Front nakalagi district Karilum Khasi Jaintia Badgaro belalam khamat duba HM Shangplang hakat saudruk ujembang arajar pausan. Kelayakan do yusumbut mendirang ba ke jela ba Preston Tensang bandawaya ke sorkar bahkan gentiu ke jingtiet yusensar nagi nongrab naga pras 4 kilo syakashia jasan 4 kilo ling bagi CM Assured. Hak jing kram kilar pathai kubor ba Shangplang uliat hu bakum ke kenhon ke bakmi ya ke bah kamiat jangi nongrab kladawaru ya ke sorkar ban gentiu ke jingtiet yusensar naga san pusan tingkah kilo. Shushu lakin turu iki nongrab bakin pensngau iki noilam jong keseng bagi ma iki nu ki jing hagi district bapera-per. Ka isu ka banungkong kade halor usensat ba ya ka skim CM Assured ngilabo Ahmad jong ka sorkar bangilawan ya kendu ya iba Preston Tensong Deputy Chief Minister balong ro Party President jongi ngilawan pensngau Ahmad jongi ya kimat halor ka skim CM Assured. Kita hilong ba ngilabo ya kecikrepat nak liang ke sorkar ba kin penkiu ya gador jong usensar. Kung balong mata u grade 1 uday santu santuka. Tengi ong ba la kalong kabala pan penkiu syusyu yang ni gador. Kabaar kalong ba kadon kasiling ba ong ba uno unong di sensar kumla ban palat ya ka pras 4 kilo. Ya kataru nisngo ba kinom rep sensar jungi kidang don bon palat ban ka pras 4 kilo te ngilap kerpat ya ka sorkar bakan nang de ban penkio ya kata ke kilo kala bande 1000 kilo kala bande khatsan 4 kilo rekat bakan so de ke sorkar kanang bisar ya kani bat ngide ngikwa ba kin penkio nalor kata bon kino rep jungi hakitain nong tundong hadu menta kim patip siapang kani ke skim CM Assured. Tengi don kam bahkan dari don ke white publicity, ke awareness campaign, ya benta ki nongrap sungi ki badon kaki thain pundong. Kabaar kalong halor kuai. Te hakajing yap tram jo kuai menta, bahkan don kajing pang. Kabaki khot ke bad road disease. Te kani kajing pang kala sedang banpur wat ki thain West Khasi Hills. Ka Garo Hills kade kathain ba kasdang kani ka jingpang panang to teter kala pur sido kini kithain jungi kithain Khasi Hills bat kithain Jadi Hills unjo de ka jing julor yo kwai kalom siba palat ba ngimla ban nyo sho ya ka jing julor ba ni kwa ba ka sarkar kan bishar bahai kani ka kam kan pha ya ki scientist kan pha ya ki agriculture officer bakin pej bakin wat benya ya kadau jong kane ke jing yap tram jong kwai bat kumju ni kerpat ya ka sorkar bahkan wat takan no kalan ban ai ka kenja compensation ya kini kinong rep kwai jongi ki badon ka jela jongi oi kadon ka skim ka nakaliang ka CM Assured minta kwai tingi kwa ba kinong rep jongi kindang yo jing pun sai shu hakitain nong kendong bakin avail kin shim ya kani ka scheme ka ba ka sorkar ka bu imta kin rep kwai alor kata ni ngai ka jing sungo ya iba Preston Tensong di DCM ba de numra ka jing rap jongi bangilayo bansam ya kasbo na do mata kasbo fertilizer ka ba kala up daki benai mata nomor ba omsum yo sanction ka sorkar Andrei da ka jing irap jungi da ka jing tunro jungi haki department hangni apo secretariat layo ban pelat ya ka pisa ban seal ya ka bai vice bo de menta ni so pen shisha ba kata ka sbo menta layo ban sam shakinong rep jungi haka jela jungi ro
Nalor kata kita don de ki issues ki paper kumban ong no kum ya kinong nongri ki bari jingri ki bari sial ki bari sniam ngila pensngeu ha iba tensong bata ka janmet ba nakaliang ka veterinary department ni don kam bangin ya budien kendiat nomor la mentala katno kinong rep kinong ri jongi ki bari siar ne risniam kim ju yo sho yaki khun sial dan yaki khun sniam te kadau ngimtip ba balai ba ka department veterinary kam sam sho yaki khun sniam yaki khun sial te kataro ilabo Ahmad Jong deputy chief minister jongi kini ki parlok jongi ibawan nagi district affair ki ong ba aba ki led sha ki veterinary dispensary bonsin kim ju lab doktor bat bonsin ki ong andawat dawai ro ju dawai dia kata ru ngihap banwat benya hei kadau ke hei ka baplong ban penduko ya kata komtre kam de don kam ya ki dawai ya kata ki masi jongi ya ki blang jongi de namar kata ni kentu ba nakaliang ke sarkar kan kam pit benya ya kani ka line department ka bapit ya kini kuman ong no ya ka veterinary department te dang don bun ki bangilayo ban ya keren ndrai kan sadang don de kajing ya kenduk biang bat kini ki leaders jongi ki badai naka farmers front bat ngindam take up ya ki issues ki paper nakawai ka por sekwe ka por tenga kan tujur ya ki nongrep jongi baro aba ki don ki issues jongi kin sobha ban ya kenduk ya kini ki leader ki jongi ki bangila bo ya ki ha ki district level bangila thong de ka block committee aka block ru kin don ki leaders ten nangta inyo de banlum ya ki information halor ke jingtuna ya ki jingyo jikot jungki nongrep jungi baro I deputy chief minister ila ong ba ya kani kakam in sadang shong bat ki department agriculture department bat ka horticulture department bat kumju bat ka veterinary department in sadang budin ya kini hikam ba ong ba ngiru nginang dei ban tempoi ya kum kini ki information na kawe kapor sikwe kapor sha kami jongi kenang ba iru induktif ba hangno kadon ka jingduna ya benta kinong rep jongi kaba sakawe de kaba kongsan kaba ngingi raise ke issue ta si kedai ya ka jing bomla ban sam ya kisembai naka agriculture department bunsin ngios ngo ba kipoi kisembai poplok office ndre anda hipe kam kendiat kita kinong rep ki bayo jinguntoi re kambon kinong rep ki lek pai thli namar kim yo sembai dia kata ro ngila yo ban bu Ahmad Jong ba Preston tengi ngai ba ngin sayo ya ke jubah pat kani ka kam kan sadang ya khamba su da ka jing bud din jong kini kinong kit kam jongi ki badon apo ka NPP Farmers Front